ko para bangej ha ukres Jesu menta kesngi ngirake ya kesngi buram jong u Barnabas bakhoj ngitip ba u Barnabas day way na ki apostol jong u Jesu henry ngitip ba u day way na ki to ki nyop arngot ki sembran ki ba Jesu lapha kerpang banyalap ya gospel ngitip ba kat kum ka jeng hikai jong kabalang ba yaw Barnabas laka hakar jaka kibing ang Cyprus uwan nakari kaying kasem kaba ruspa bad kum churo u Barnabas upule hapo ka jeng yalam jong unong hikai Gamaliel unong hikai Gamaliel udai unong hikai jong u ba Paulus ba khojro kumjo bad ngi ba kumno u Paulus bat u Barnabas kia tre rengkat ban pan priang ya ke kubor jong ublay bat ya ki berarngot u Paulus bat u Barnabas lakhot kum ki apostol jong ki gentil ki apostol jong ki gentil ya kine berarngot bat kumbang yos ngeu na kajing pule ke badengkong manta kasngi kumno ki Kristan ki badengkong ki khot yalede ki Kristan ha Antioch ha ka jingdon jong u Barnabas ro kumjo bad ngitep kat kom jing hikai jong kabalang ba ya Barnabas ula syapan yap da kibreu ki babun house nam nrupo ar hadin ka jing yap jong ukres den mata gadau u Barnabas udai u martir u ba lapha yala ka jong ka jing em na ka benta ka gospel na ka benta ka jing banak benta ke jeng syakri yaw blay yang abade piro ko hanmen ko para lakhot ken yangi lawer ken yangi bangilong ki syakri jong blay bangilong kita kinong penpena ya ke gospel ke jong utrai kumbang yos ngeu ha ka jing pule ke bamenta na ke gospel jong u Matius ka lenong ke basipau ka lain hnyo hadu khatlai ka khot ka wer yang abade pi wei pai wei bangin puson yala ka jong ke jeng em bat bangin bud ya ka jeng im jong ki apostol bat kum juru ban long kum kita ki senran ki bal IT ya la ka jong ka jeng im na ka banta ban pan priang ya ka gospel ka jong try habangi pusan habangi pej ya ka jeng pule ka ba manta ka sngi u Jesu Ukraine ningong na shap hanga barapi na ka ong komne to le yalap kanai kadai ka jeng tha jong Jesu yang abade pi bat kanai kadai kam kata ka mandate lan ka kamram ka bau Jesu yang abade pi haswa ba unkiu sabneng den mata ka dau nadu kanai ka sngi ka bau Jesu ong to kilet setelah ka pertai yalap ya ka gospel kadai ka kamram ka junga ba jung pi iwe pa iwe ngitip ban ngisim khia ya kanai ka kamram ka ba u Jesu laong haba ngilong kinong yalap lengba ka jing im lengba ki kam lengba ki ktin lengba ki jingmut ke jing parkhat ke jingi den mata ka dau manta ka sngi u Jesu no ang susu ka banengkong ba pidai ban le ha ba pi long kinong yalap ka dai gane yalap syapang ka hima ka jung blai katsa ka ba jeka ka ba pilek yalap ya kibreu syapang ka hima jung blai toong to khod yaki ban wan pai shablay namar ba ka hima oblay kalajan api kanai kadai ka jing khod kanai kadai ka jing ptha jong Jesu yang abade pi ha kanai ka sngiru kumju dei mata kadau ko hanmen ko para ngi nang kong na shabe ngi dei basngu thu ba kata ka hima oblay kalajan hanga marwei ladang amdon kata ka jing sngu thu ba ka hima ka jong blay kalajan hanga marwei komno ken ngala ban khod iki wei ban wan IT la de syakane ke hima komno ken ngalaban pasung thu yakiwe komno ken ngalaban khot yakiwe banwan pai shoble kane gade kabadengkong kabau Jesu u khot yang abade pi snuthu yaladi ba manga ngade ban pediang yakane ke hima ke jungle bat kana ke hima jungle kala jan hanga ban ngade ban khot yakiwe ruken banwan syakane ke hima ke jungle namar ba lengba ka jing pediang jungi ya ka ktin ka junglei lengba ka jing pediang jungi ya ka jing hikai ka junglei ngila ban yo ya ka ta ka hima ka bamangi ngila yo kum ka jing kular jong ukres
kabar pat ke bau Jisu ong hadin ba uang kilai penbena uang yangi ba pidon kabor ban penkot yaki bepang pidon kabor ban penkot yaki basutam kanai kadai ke jengkot kabar ke bau Jisu le hakano korkom ken ko hanmen ko para ngila banlong ki doktor hakano korkom ken ngila banlong kita kinong penkot yaki bepang ke basutam ho yo le se om dei dak ba pilih ai dawai om dei yo le se dak ba pilih ai injection Henry habang yo i baki bro ki bapang ki basutam habang yo kendo ya ki bro ki badan kam yangi habang yo i ki paramarjan jungi ki dan kam ke jingle isnei jungi habang i kener ki kiti ki jungi habang i lej banduai ya ki to ki bapang ki basutam klempep ngila long ki doktor ngila long kita ki nong penkoi kumjuro haba mangingi keren bahaya ki wei da ki kitin ki bangi keren ngilong kita ki doktor ki bapen koj ya ka jingpang mensim ki bapen koj ya ka jingpang med jongki hanman ki para ge jungi kanai ka dei ka bar ka ba ujisu ukhot yang abade phi nang capat habangi dang puson susu ya ka gospel ka ba ngios ngau mentagas ngi ujisu ong hanga bade phi kumba wong ha kisenran ha ka to ka por mentagas ngi uong hanga bade phi kan mau haba phi lej banyalap Pim day banra ai lately wadra pisa wadra tengka wadra sopti wadra extra kano pim day banra hanrei lej kumne kumba pilong manta lej kabamodu Jisu ong yang abarpi bangi day bandon ka jing shania hau telitelan bangi day bandon kata ka jing IT lud yala day hau ladang gidon ka jing shania ladang gidon kata ka jing IT yala day hau Jisu Christ balap peta yang iban le jalap klempep ko hanben ko para mau unsa pendap unsa penbiang unsa ailut ya ke ke bapi don kam haba phile na ke benta commission ke jungu bonsin ko hanben ko para ngingi perkhat ngingi sngiu diau ban pendap ban penbiang ya la ke jong ke jingim hanrei hagane ke sngiu Jisu ong lada pisngap lada phile ya ke banga peta ya ke banga ong utrai hidalade unsa pendap penbiang yepi den mata kedau ko hanmen ko para hakane kasngi token nginlong kita ki apostol ki jong Jisu nginlong kita ki senran ki besisha jong Jisu bangin lej ya lap ya gospel ke jong bangin khot bangin wer ngin ya lam ya ki wei ban wan pai shaka hima ke jong namar lengba ke jing lap ke jungi lengba ka jing pan kot ke jungi ya ki bapang ki basutam lengba ka jing le jingo lengba ki ktin ki bangi kran lengba ki kam le isnei jungi klempep ngiru ngisai la ban yo ban simenta ha kata ki hima ka ba ngilak melenti ha ka jung em ka jungi to ken ha kana kasngi ngin duai ngin nai ti la de how kres ai bo kres ubala khot ingi balong ki senran balong ki apostol un ai ingi kata ka bor un ai ingi kata ka jing nang ka jing start ka jing sempang ban pandap hok ya akan ke kamram ya lap jungi ya ke gospel ke jungu en yoro ya Jesus Christ. Amen.